Mynta ka sngi ka 10 tarik u Jymmang, ka Sohiong ka la sakhi ïa ka jingïalang jong ki nongthep vote ha ki polling station bapher bapher katba ki dang ap ban poi ka pali ban ïoh ban thep vote. La pynkynriah ïa ka jingthep vote ha Sohiong hadien ka jingkhlad kyndit jong u MLA barim uba dei ruh u kyrtong jong ka UDP na Sohiong constituency, u Bah HDR Lyngdoh, ha ka 20 tarik u Rymphang. Ka jingailad ban thep vote mynta ka sngi kan long haduh 4 baje janmiet. Baroh kyllum ka Sohiong ka don 34,783 ngut ki nongthep vote, ha kaba ki shynrang ki don 17,096 ngut, katba ki kynthei pat ki don 17,687 ngut, bad kine baroh kin ïashim bynta ha ka jingthep vote ha baroh 63 tylli ki polling station. Ka Sohiong ka don baroh hynriew ngut ki kyrtong kiba ïakhun ha kane ka election, bad kine kynthup ïa u Bah Synshar Lyngdoh Thabah na ka seng United Democratic Party, u Bah Samlin Malngiang na ka National People's Party, u Bah S Osborne Kharjana na ka Congress, u Bah Sanandor Ryntathiang na ka seng Hill State People's Democratic Party, u Bah Serap E Kharbuki na ka seng Bharatiya Janata Party, bad u Bah Stodingstar Thabah na ka Trinamool Congress. Sorry, sorry.